Kani kadika pati CTV. MDC ga UDP na nongkram constituency ba acha Shylla kan ritrek lober la kentu iki paj ba bala ki lab ki officer jong kam Meghalaya Urban Development Authority Muda ki wan ban Tuklar ki kam yeng kam sam malor ka anchnaye ki de ban Pyntip be chu krang ban le ka budon kam kani ga de hadian ba ka division bench ka Meghalaya High Court ka kan ritrek rumpang arja khat nyo kala pen mi ekrai ka ba khaddo halor ka PIL bala thap do ba tirot sing CM le persha be thik tai ka public notice ka ba santarek nai weng chung snam arja khat san bala pen mi da ka muda habai kran bikinong thok khobor Shillong press club ulong bai ka building bylaws arja khatwei chung ka muda la thau kat kum ka section nyup saw jong ka Meghalaya town and country planning act kat khandai spa nyupulai bala pen mi ha ka Meghalaya gazette aka arpoi tarik nai tung arja khatwei da ka notification ka ba khat artarik leber arja khatwei kala pen sange no ya kedi ka public notice gomut ba ka tai ka press release ka ba ka muda ka penmi ha ka santarik August arja ka san trikam tikum ta ki building bylaws jo muda ki le habaro ki we ki area jo ka Shillong master plan pat kedi ka labu ki pai ba ha ki junge ki myo tu de thawien khma ki myo ban ring ka khil chopi chi ha pan ya ka occupancy certificate na ka muda ki de thawien ki myo ban ring light occupancy certificate na muda but chibun ki jinge but kala long ka jing jinjar ya ki pai ba jungi ti ka bapla kalong patang hadin ko shibna haka arpui tarik u January arjar khan riu arpui January arjar khan riu ka muda ka wengno sendan withdraw no ya ketika public notice ki jongka haka arpui tarik u January arjar khan riu ka wengno ya ketika public notice but dah kecilnya juga kita, kemudian baru ketika litigation, ketika petition dan High Court, came to an end. Katai ka PIL jauh ba trusting simile ka kutno, ka artway tarik January arjar khan riu. Repilai dekani ka jingong jung ka High Court hi, kemudian harga tu besni hi, everything came to an end. Beri mendan issue. Kata ketika kunang ni, nomor ba kani ka kabadi issue laweng kam gan issue katu ko PL ka yap no pa tira sing simili undani issue ban le ti bi baro kala kunno ti re ka ba hanging yi ya ka jingtuna na kalian jong ki lawyers khamtam kum mangala krani kini po council aka aku artarik pronunciation kren haga ke meeting halai court wa ka kani ke jinge ka bo pai ba u haban mat na ki building bylaws jong muda kabam day benrung syaka autonomous district ditang da kadau ka jingtrot jongki lawyers khamtam na kalian joka ki AGC hapo High Court Kani kadika pati CTV.